Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kynhun ki nongïalam shnong jong ka Dorbar Shnong Lapangap, kaba hap ha West Jaintia Hills District, ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw mynsiem hadien ba u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District, u Bah Garod LSN Dykes, um shym la lah satia ban ai ïa kano kano ka jingkular ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ki bor pynïaid shnong ban pynsangeh noh mardor ïa ka jingtih surok jong ka sorkar Assam naduh ka shnong Tahpat shaduh ka shnong Khanduli, bad kaba sam lyngba ïa ka shnong jong ka Lapangap ha ki kyntoit lum Pdien Charian. Kum ban shu pynkynmaw hangne, ka shnong Lapangap ka don ha khappud jong ka West Jaintia Hills bad ka West Karbi Anglong District jong ka jylla Assam. Ka sorkar Assam ka la pyntrei jubor ïa ka surok naduh ka shnong Tahpat, kaba hap ïaid lyngba ki kyndong kynshrot jong ka shnong Langkiroi shaduh ka shnong Khanduli, bad sam lyngba ïa ka shnong jong ka Lapangap ha ka kyntoit lum Pdien Charian. Ha ka jingïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District, u Bah Garod LSN Dykes, la ïalam da u Waheh Shnong ka shnong Lapangap, u Ma Deiborni Lyngdoh, u Secretary Shnong u Bah S Sumer, u Dkhot Shnong u Bah P Perphet, bad la synran lang ruh da u MDC ka Barato Mukroh, u Bah Aibor Shadap. Neibhah, mo, neibhah hi phi ka, hi tai, kiba bun kitu ki program development works leh lyngba sponsor. Mo, ka education, surok, kane kata u pulit, u DC hi ïong ka government. Te kitu pulit, te u ong hi nong, kane ka District Council dang kre bad ko, man da awei bad te pulit hap wan nu. Te ïoh ka em lang ka district administration. Te katu sngi dang ïa u CM kata u je, tha ïa chem le mo. Ïa chem mo tu, ïa em ka record, tang man pe kam DC hadien sñiaw ka mentip u ïa u je. Te kata ka mut kane ka ko, mo kane communication ka pyrdi bis, mo ka biang long i to i te. Ki em ar tylli ki bor ko, ka biang long to kam i du chi. Du chi. Du wi. Te ïa i phi kam i kata la ïa ka sot pot, wa khana ïa u CM mut to, mut man da em kane ka meeting ka level wa jrong, mut ïa klam i kata la dok sa. Na liang ki nongshong shnong, da ud da nam phi ha ki waheh shnong, ha ki member shnong, wa u lai pyntip smat smat sha ka office wa halor ïong ka district. Te ne ka sngi da ïa chem mat mat wa u Deputy Commissioner ïong West Jaintia Hills District wa pynsñiaw ha khmat ïong u ïa kane ka jingeh ïong i. Kawa ar, da ban jur ïa u DC wa u chim u khia ïa kane ka kam, khnang wa ka sorkar Assam wa u sangeh ruh ka shisyndon ïa kane ka jingtih ïa une u surok lyngba kine ki khyndew shyiap ka hali pynthor ka ïong i. Neibhah na ka liang ïong ka shnong em ka jingteng ka ïong i, lada ka sorkar Assam ïoh ka chna ïa une u surok, hadien habud da u kam trei noh ïa kine ki thaw ki khyndew shyiap ïong i, wa hap hapoh u suk pud u sam ïong ka Meghalaya. Kawa ar, da u chim ki leh ïa ka step kawa ar, wa u pynbor ïa ki wa em hali chitu, ïa u lai register shapoh u sorkar Assam. Neitei daw, na ka liang ïong ka shnong, em ka jingsñiawkhia wa jur bha. Te heini por, i na ka liang ïong ka shnong, kyrpad i leh ïa ki bor ïong ka district, kamjooh ki bor kiwa ha khnieh, haduh ka Chief Minister level, to u chim khia ïa kane, ïa u pynsangeh shisyndon ïa ka jingtih ïa u surok. Katkam wa tip i, naduh ki por ba chwa, to u em ka status quo, ka jingburom markylliang. Khnang wa u lait na ka bun bun ka jingïakhih wa jur. Neibhah i hiti ha kane ka area ni em kam i ïa kata ong ki ka maintain ïa ka peace and security ïong kata ka area. Ïoh ki khon ki nat ïong i u khaïi khaba u lai da ba suk ba sait. Lyngba ka jingïasngewthuh ïong kine ki artylli ki bor ïong ka district. Khlem kano kano ka jingïakhih ïong kata ka area ïong i. I na ka liang ka bor ïong ka suk im kwah i ki. Neibhah i ku ki chitei. Neibhah i kwah i ka jingsuk. Neitei daw, lai chi ka bor ïong kiwa khlieh ïong ka district, ïoh chim khia ki u pynsangeh ka liang ki bor ïong ka sorkar. Ïoh lait ïa kane ka, wan ba ka jingkhih la ka jingeh. Te heini por, nga i na ka liang ka shnong, appeal i cha ka sorkar, lane cha ki bor ïong ka district, wa sngewbha ki chim khia ïa kane ka kam, khnang wa ka shnong ka thaw ïong i ïoh em ka jingsuk suk suk sait, kawa ar leh, ka khyndew shyiap, wa hap hapoh u pud Pud Summit Meghalaya. To une ka pateng la pateng hapoh Pud Summit yong ka Meghalaya. Te na liang yong i kam ki nongshong shnong ita la da bor ka jingkyrpad yong i si. Wa lada ha kano kano ki por wa ka Assam treh ko, khamtam hapoh ki wa man ka dispute area. To na ka liang ka Assam to pyntip ka sha ki bor district, bad ka district la to pyntip ka sha i kam ki nongshong shnong to shong ita. Nang wa i kam ki nongshong shnong ïoh tip i, ïoh lait i kam ong kino kino bynta khamtam ba ka ïa sih lane da ïa roi. Bad kini to bynta ki wa ïa to ha ka imlang sahlang ni. Te i dei ba kyrpad i la ïa ki bor district lane khamtam ïa u DC. Wa lada kino kino ki skim lane ki kam pynroi pynpar ki wa to hapoh border area. Wa na ka liang ka yong ki bor district sngewbha ai jingtip sha i kam ki nongïalam shnong sha kita ki thaiñ. Khnang wa i la ïoh lait na kino kino ki jingpynthut lane ki jingpynkulmar ha man na ki ar liang.